Uba Tito Starwal Khan, UMDC Sora Budu Chief Executive Member Jong Khasi Hills Autonomous District Council ulong bawala usyare mak election MLA badang sudam riu kitbok ruang pat pakajingang not gipat ba Sora kan urlong. Ulaben rabru da kabaong bawala kajingele akalong kabe khai bahan riu la syarem no. Ulong banakaliang kajong u omdan kanu kajing sngo riu sngo sinei gipat ba kibatrang banin kajing kala Ray omtip na kay kadaw bakimsim lalaban poy sa kathong. Pat hadin ba nga rem election ru ngasngo ba kumbanga ju trei kumbanga ju yai kumbanga ju long normal li ka rukom ya ke rukom yang ka jonga rukom trikam ka jonga kadang long hi. Nakaliang ka jonga hi nga sukarmen ba kini ki MLA uba syajiet un sotu bat un budin ya ka jing angnut ka jong pai ba Ambakalong ru ka jing angnut ka jonga kumu nomi khmat bala jamdap khat san snem ang ni konstitusi bakata kalong hi ba ni kwa hi ban ui ba ka MCCL ka de ban trikam no ka de ban yang biang ka de ban temi simen biang ba kan long ka jing mentoi om tang ya ka menta re ka ni ka jing perkhat ka de na banta ka lawe jong ki khun ki ti ki jongi ki ba don kam ya ka jing yo kam yo jam kam tam ha ka ni ka por ka ba kibun ki samla ki jungi ki belanang ki la start dari kimi okam jam ngidang kermen bala da ka simen ka yang da ka simen ka ya kemud nginang la ban pli ki la kunti na mata ki samla ki jungi halor ki bei par kimat dekran kum ke jingbom biang ki jaka puli be ki jaka sumar ki baula jura ban kran ki rensa ni lap election ulong bo unyai budin henrei kesong how MLA ubal syajit ka tau ba given MLA nomor uru udan hak sarkar